Da kajing sosi ketang rengkat bagi bahing hasem ki pai ba nong song snong kas nong erpakan kila yo ban le buram khaddo batep no ya kamet ukar mendang ling do nong laj menta kan op hais ngi ka khat sau trek ujemang arja apsau ko men sipen kan mau ba kar mendang ling do nong laj lai pras nem kerta lai no seden yela ka kurem ban nyongot ki khun la sha sho dusman hadu pun da khlat no asen ha we ubar jela ba suwan trebela ha ka we ka dukan bam ne ka daba ha ka te ka snong men haka kharwei turik jemang arja rupsau haka por janmet yau ne barjala beratip kerteng ko muraju rajbhar akem no daki bor pulit men mentau dan hapo jing toket jong ka bor ka an habalayo ban sakilang haga negasi on tap yau ne urang ba layo i ki pai ba ki babun ki pelawan solem da kamen sim bososi bat pangnot ya ka ying ka sem jong ba karmen haga ba layino ikikun patla ka kurim syadin kipai ba ki bana po kane ka snong kumcuru wat ki bana marjan ki snong kilawan ban sungulem lang ya kane ka longying ka balamat ya kane ka apot pasosi thang mat kum kadak on pen pau ka jing sosi ki samla na po kane ka snong kilara la ki lamayong rengkat bagi jing tho pen ram yo ne barjala bala sim ya kamen sim une urang ba kaba kilas dang do ka por blara ya ka sundok ku ba kermen na jing sa jong u mat ter ter shada ulum jing te bala pen kre daga balang hapo kane ka snong Pat.